kubor nakaslem jong unongsan hima. Kaseng jong kinong tray SSA, kibamday kinong hikay, hapo kalama jong ko All Meghalaya SSA Non-Teaching Staff Association, mentakas ngi kalay puway tere unay tung arajar arpusaw, kila sedang ya kajing ki kabajay-jay de kabasyong kelan mengor hamadan malki, kum kadak ban penpau kajing persya, halor kajing kuman bat menti ke sorkar jela, ya kajing dawa jong kaseng, bat kibala sateng de kisnem. Habaya keren berkilat patai kubor mentakan no opai sengi nakal yang General Secretary jong ka seng uba bari kupar melim ngam. Ula ong baki nong tre jong ka SSA na baro ki district baper jong ka jela kiliawan poi na do ka por khat way beji min step banya shim benta hagaban penlong ya gajing ya syong kelan mengor hamadan malki. Nakal yang uba melim ngam. Ula pentim, bakum ka seng kanyai beteng ni ka jinya ki, bat kan long ka baklembu por, kada hadu baka sorkar kan pun urlong ya ki jing dawa jong ka seng. Uba bari kupar ulayat hu, bakum makalong menta, empat don uweiru usahet sorkar ni ki breu jong ka sorkar ki balawan syakman, ban wan pej ki nong tre jong ka SSA ki belia ki, Henry ki syupha tang na ka shiti, halor ka jingkular ban ai tang arpusan persen, naka ai ka bakila dawa bat kum ka seng daga wai ka jingmod kala kentat ya ka jing terwa ka sorkar bat kam pediang ya ka arpusan persen kum ban supen kin mau ba ya ka ni ka jo ka man naka liang MLA jong ka VPP na nongkrem constituency uba Arden Miller basaya moy ulawan ra ya ka ni ka mat hapo ka ying dorbar thauan jong ka jela ka balalong ha ka arpu tarik urumpang arjar arpu saw halor ka jing pentemai ya ka jing seo ya ki nong tray SSA ki bamday ki nong hikai bat na kaliang ka sorkar kalas ngap man shisho na kaliang menteri ka tanat puli puthi ka sorkar jela urakam is sangma ula pentip baka jinglut jing set haka baseo tulop ya ki nong tray SSA haka shisnem ki badan hadu shihajar spa asapu wengun kala kot sha ka khat ponhonyo pu klor tingka bar haka jing jubab jong ula kularu ya ki nong tray ba shen kin saai ya ka baha ka bakide ban yo Henry hadu mentaru ki nong tray jong ka SSA ki klempat yo satya ya ka benta bat ka baha ka jongki ka bakide ban yo kani ka por bi nyadon kat ne tika jing sedang ke jungi ke jing ki kadai nadu ka por karwe bije menam step te jing sha ngina ban sedang spo bije nomor ni layo permission ngi sedang nadu ka por spo bije re nomor ba ki bobun para staff jungi ki dai ki bana jengai tingla sedang por karwe bije te nadu karwe bije hi tomor por khai ni ledon ni ki no tre jong ka SSA ki bade ki no teaching staff ni kani kejing ya ki jong pi kadai be kanyai beteng ni yang mentah sisngi pin kut ni kali oi kejing ya ki kajungi kadai ke bangin ya beteng kata kejing beteng kajungi ru kadai be mir labat singi namar ngila dap yarai da regional meeting hi ke bangilong hang ne hi manang ni tayo ko bulai no tingli yarai bingin long ya ni kajing ya ki kajungi ke sit indefinite sit demonstration indefinite kemut ke bangi sedang nadu mentah singi ke bamut bangin syong mentah bat sengi bat mir hadu ba ka sorkar kanda jubab ya kajing dawa kajungi kadang ko kubor ba burbur berma ka ba ong ba na kalian di por sorkar kila awan banyak dan pibet kila kular ban ay kata hatu pin sisa kadai ni ajing sha na kalian jong ka bor sorkar ngimpat UI bikin wan hang ni ndrai lumba ka siti ka bangiyo mencisni na kalian jong sorkar ko ong ba ken ay ni tang 100% na ka bangi dawa tendrai ngakwa ban ong syai har ni ka por ba kani ka 100% ngin pediang ngila ada rai menna ngin pediang berhadu mentar ngin pediang ni 100% bana ko bon ongru ek sarkar bang ngin de ginok krong ba ngin suhun ka ka ba PI tendre ki jing dawa ka jungil ka de ba ngin yo ya ka 40% nang ta ka seniority ru ka di bondon nang ta kan annual increment PI menna ladangi stick itu 100% kamdon ko no increment ka sulong ba kumba ay ka tu ka plengja ka bomdon ni sau tu ksau ngingim dai gi bagum kita ngingi dai gi breo tinging ngakwa manong sa sorkar baka di bon skutu baka jing dawa jungi kadi bangi dawa bi ya hok bangi dai banyo ya ta kumpi om bagi kramon bani kan du bangi kramon ya kan ya kram bangi ajing sa menen ilayo ka kubor bau commissioner secretary jong education ukwa bani kan du bangi mo menne janmi lai biji retep na gino ma gi daw ngimtep nyimat umnot man fia sengina kumno tu cancel no tingi up
ni apa yang ni song yang ni tingin ni betang ni kan kejung ya kan cakap Wat hadin pras nem mo. kani hadian prasnam balik ke simpor prasnam nomor bangi ni up ya ke sarkar bahkan page lamingi ni kimi linti ba ke sarkar kadiban kalau gum ka kemi ti kadiban skung tu ya kejung kang bujung ni kuan tenrai hadian ba ni ui ba ke sarkar kamle ai busnam aja ka pra nila persor lengba ka government ka berim ka badai ka MD1 MDA1 tiga ni ka MDA2 ka menta tingil asdang maniai mentala lai teli gisnam ka bangin yakhi bandawai kan ikiju tu lok jung teng aku aru ban bentuk sepi ba kan ka prasnam ru kadai ha ka era jong ni ka sarkar MDA1 buat MDA2 kampat don kono komitmen ru ka bakan ai ka benefit nang ta jong ikinok 3 SSA bangin pensyai mo dia kidon ki kot kubur baki penmi ki kiski ki blalet ki por blalet ki boong yengi ba ngide ki no train na ki school ba pher jong ka SSE ndai ka long kumni gen ngide ki flagship program jong ka government of India ka badan na do cluster level hadu state level ha cluster level ngidon ki cluster resource coordinator dan ni cluster resource person dan ni cluster resource coordinators kumandri spak hadu ingon tingidan kumba block resource person ki block resource coordinators kumba ars pa sa hun reungot tingidan kumba live ingot ki sa ingot ki DO hapo block level sa ingot ki block MIS hapo block level nang tabre ngidon kumba state ha district level ki badan ha district mission coordinator office kemudian kumba ki coordinators bapher jeng different interventions di kita ngidon kumba arpusan hadu live hungon di state level ngidon kumba live coordinators bapher ki bale ka program ki badan live hadu live sangut kita gidi ki hierarchy jungi ngidi nong trai dengi ong ngidi ki implementation agency jong kan ka program jong samagra shiksha ka fall under the education department